tent house. Ban penriam ye ki ying jing khawai. Ban penbang ye ka sound jong ka shat karwai. Pat shibun ki tiar ngi ai wai. Ki bor distrik jong ke ribhoi menta ka singi kila khot ye ki kenhon seng bhalang baper ki bodon hapo ke ribhoi halor ka jingthmu banwan ra no ye ka lentirel ke bagani ka jingthmu kala sakut menta la bun snem de ke jing persya jong ki seng bhalang hapo ke jela menta ka singi ru ki seng bhalang baper jong jela gila ne bet triang ha ke ne ka nongrim ban persya ye ke jingthmu banwan ra no ye ka lentirel kat ba ka sarkar India kampat ai ye ka jingyada ye ka jela kabala dawa nadu kisnam ki bakham manshwa ban yono ye ka inar line permit na ka banta ban yada ye ka jingwan rong kerthap jong ki breu ki banabar hapo ka jela watla na kaliang jong ki bor sarkar gila pensai halor ki jingmantoi ha ka kit ka ba da ka rel Henry Marsin de pensai ki nongwan mi khamat na ki bor sina lentirel ki katto ka nei ki khot jong ka seng bhalang kila mi jindat no na ka kamera ka bai shong jingyelang ban pni ye ka jing persya halor ka ne ka jing thmu ka sarkar ki tei ki seng bhalang habakaran hai kelat pathai khubor kila panpau be ye ka jing persya halor ka jing thmu jong sarkar banwan ra ye ka lentirel la ka de ki bakit tang ye ki mar ki mata la ne ki rel kit brew kat ba ompat yo ye ka inner line permit nilai ki usdam arja khanyo berpersya rel hadin bangi shwa bangin wan ya ka inspection bat kan diskonsil hangtu la panpau shai bakan diskonsil khamai kanu no kan si bat haju opor haki banai ki banwan ha usdam arja khanyo ubnai me New ba kasurkal kanle nakabor. Panaliang jungi ke KSU atau por ngi persya bat kumba saupo san pungut ki khot jong ka district hapo jong ka ribhoi jungi ki syakem. Bat kay message ka banga kwa snow spi lumba jungi kalong balada kasurkar kanle nakabor. Naliang jonga ba jungi baro isong sau banai hapo along isong khatsan ski hapo ing bendi ginang kloi ban syong palat ban ya kataru dada ka sarkar kale da kabon dada kam sngap bat lada kam buram ya ka sentiments jong ki paiba jong dong ribhoi bat ka jelahi brokwe kami naga confederation of ribhoi people di bidang soba den ke jumpat jo IDC ya ka meeting ke balalong mentarasngi rengkat bagi officer na po railway na bejendor lang iba karsandi ila ya tai sibun ya kren halor bide ko railway issue dan rey nakaliang kajungi hi katkum ka executive committee ke bangi Hashim ya karai bayam mentahi ngimpat bidang ya ka railway la ka de railway ke bakit marbam ne la ka de bakit breu rey ngimpat bidang namar ngisausi ban pensingo si palba bag sarkar jela kala de pas ke resolution assembly ban implement ya ka ILP rey hadu mentah asnem tamro tempat jam 8 urlong ya kita ki jingdawa jong baro ki seng balang ki don po gejela te ya mentahi nakaliang jong ka kop Ribhoi district hi yedang yang persya baik ya railway pergidon sibun ki isu ki ba kamtam ka khoj ke suba mo ke jingwan jong ka railway nang ke jing khoj jing jaban ke ban wan gejela ke jingi ya katur kan de ka we ki menta ki bangin saya tai hadian khamba pat nge saya keren pat hadian dah ngila isong kumti polisi buat kumta menta kasni nakaliang jongi ka HYC Ribhoi district kumbalong naru pasdang hakabidi bat ka mat jong ka railway kamat ka ba syai ba ka ba ni juya keren nakawe ka por shikawe pat kumbala patha hi da ka HYC sengkimi apo ka jingilam jongi ba robot jun kharcharin ba iroi person rem ngilayo ka we ka jigbatha ka ba syai ba nakaliang ka HYC Ribhoi district haju ka por ka HYC sengkimi kat bangim pat yo yaki an ki kendon ki ban yada ya ka jinglong kertang jongi ka jai penriu nyimpat la ya ban pediang ya kita ki jingi keren habide ban ka railway hoi nyisung thu lada dei ba ya pakhat habide ban ka kamat le asum sung ton kam shu ya ka ban wan ban ni keren do Henry ka jingwan jongi nakaliang ka seng manta ka sini kalong bangin place
on records ya ka jing persya ngelapan pau hakmat jong i ba karshendi i ba ka district administration kala shania i kum kongsan kum shong kunor ha ka sengi ngelayo pan pau ba nakaliang kaseng tanggoi kan urim ka basai bah penteri kami ya ka ILP ondal ada penteri kami ka ILP ya kita kirilwe ngin sa ikan hadin pat ngomong bah hadin bela penteri kami ka ILP ngila pediang ya kata kirilwe la ka ka bukit bro la ka bukit mar kan syai ban nakaliang jongi kaseng ondal ada penteri kami ka ILP ka jinge keren kan sabut kan hadin la ngin pediang ne ngin pediang ni kinu kicing ton kam ngin serai ikan hadin ban nakaliang kaseng mendagasi ngelayo urban ban IT ya ka dorkas ya ka memorandum i ba karshendi bat ngingej ban nakaliang chungka district administration kan sa convey ka message sa ka government of Meghalaya but ika government of India bakin consider no it's high time mane ka jinge keren nakaliang chungka district administration kala persmo persngap yangi bakal ade kapor kali kapor bangi kum kibreu ngi hapan perkat no ya ka jinge ya jongi kum gajai penreu kamta ma pori boy district kum ka sarkar ila pan pau bakadap daga jinge ka krau habide ka transportation Henry nyelak penpau dak basai ba nakaliang juga jak penriru kaut berkalinyar bakal adi kapur ka bangiru it's high time it is the need of the hour bangi kum kaseng kum gajak penriu nyen yo no ya ka ILP shisndon tikane gadi go message ka ba nyelak penpau nakaliang kaseng syaka bot penia district berkum juru ya ka North East Frontier Railway Brisbane Ulti betam jungi nakaliang kaseng khantam nak KSU bat ka message syaka sarkar kalong kumne nilai ki usdam arja khanyo berpercaya rel hadin bangi shwa bangin wan ya ka inspection bat kan council hangtu la pun pausai bakan council khamai kanu no kan si but haju opor hagi benai ki bonwan ha usdam arja khanyo ubnai me yu i ba ka sarkal kanle ta kabor badaliang jungi ki KSU atu por ngi persya but kumba saupo san phongot ki khot jong ka district hapo jong ka ribhoi jungi ki syakem bat kay message ka banga kwasko spi lumba jungi kalong balada ka sarkar kali ka bor nagliang jonga ba jungi baro isong saw banai hapo along isong khatsan ski hapo ing bendi ginang kloi ban syong palat ban ya kataru dada ka sarkar kali ka bor dada kam sngap bat lada kam buram ya ka sentiments jong ki pai ba jong dong ribhoi bat ka jelahi bro jong ka DC mentah kalong ba kinya keren kerpat ingi ben ailat swat ngi good strain keren kadang dungi ki seng balang hi kumbala keren i ba Ferdinand mentah kalong ba nakaliang jungi hi la kalong ya good strain do nakaliang jungi ngi nom ailat namar ngi.com sa ya kaan ka banyada ya kajai benreu ka jungi hadin kata dalayo ai taki an banyada ya kajai benreu tingin saya keren pat ya kata ka jing.com habidi good strain ane persejar train pat ngi sekret pa hadin gidon kam sai kaan baniada ka jai rew niko nagaleng jungi ka seng SNM Ribho district ngani ka singi hadin ba gila yawan sagale ka meeting ka ba lakhot apo DC office halor ban yakran na banta ka railway te nagaleng ju ka seng SNM Ribho district ngi penpau ka jing persya halor ka jing thumu jong ka sarkar ban wanra ya ka railway sagale ka state ka jungi ka kum ka meeting ka ba gilayo ban yakran nagaleng jong deputy commissioner ilaong ba kinonra ya kata ka rel kitmar handai nakaleng jong kaseng hadu mentah kandai ka rel kitmar lane ka rel kitbriu nakaleng jong SNM dalele ro inom sya namar ngina nakaleng jong SNM ngi kwa swa bakin menteri kam swa ya ka ILP ane ka stip ke jongi bat hadin kata insala ban yakran kata kadai ka nungrim ka ba ngiyeng nakaleng jong ka SNM ba horkit hordang banginom sya bat ngin persya ya ka jing semu jong ka sarkar alor banwanra ya ka nega railway sing nega state ke jongi namar ngio iba hane state jongi ka an paniada yang gi trai muluk kalong senjor seba palat dei nak ta kadau nak leng kaseng ni kwa shwa ba ka sarkar kan pek kan khmi shwa ki an kilat jing yada yang gi trai muluk bat hadin kata ngin sasong perkhat ag bedai ba ka nega railway ya mentah hi nak leng kaseng ngi persya ya ka nega railway ba kanwan ha ka nega state ke jongi